Kaba nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh sha U Blei. Nga ai ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei kaba u la pynïeng ïa nga ha kane ka por da ka bor ka jong u bad da ka jingstad ka jong u, ïa kaba ngan ïoh ban ïalap bad ban ïasam sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ruh kumjuh ïa phi ki para bad ki hynmen ka jong nga ha U Khrist kiba sngap bad kiban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ruh kumjuh ïa i nonghikai jong ngi iba ai ïa nga ïa kane ka por kumjuh ïa kane ka lad ïa kaba ngan ïoh ban ïasam bad ban ïalap ïa ka ktien ka jong u ha kane ka por kaba mynta. Te shuwa ba ngan ïaid shaphrang ïa kane ka bynta ka jong nga, nga kwah khyndiat ban ïathuh shaphang kiei kiei kaba jia ha kine ki sngi kiba ngi ngi im, khamtam ha kane ka ri bad ka jylla kaba ngi ngi don. Phi i haba ngi phai, ki riew bymman bad ki riew sniew ha kine ki sngi, dei, kim ap shuh ïa kata ka miet lane kim ap shuh ïa kata ka sngi ba kan dum lane ba kan miet noh, khnang ïa kaba kin ïoh ban leh ïa kata ki kam bymman, khnang ïa kaba kin ïoh ban leh ïa kita ki kam sniew ki jong ki. Hynrei kaei kaba ngi i da la jong ki khmat bad kaei kaba ngi sakhi ruh kumjuh da la jong ki khmat, da la jong ki shkor, ngi i ba kine hi kijuh ki riew bymman, kine hi ki riew sniew, ha kine ki riew bymman, kine ki riew sniew, ki leh ïa kita ki kam bymman ki jong ki. Dei ha kaba shit bad kaba shai jong ka sngi, kim ap shuh ïa kata ka jingdum jong ka miet, kim ap shuh ïa kata ka miet, hynrei haba shit haba shai ki la nud ban leh ïa kita ki kam bymman ki jong ki, ha kita ki kam bymman ki jong ki. Bad ka jingkylli ka long, kaei kaba pynlong ïa ki ba kin nud ban leh ïa kita ki kam bymman, ba kin nud ban leh ïa kita ki kam sniew wat ha kata kaba shit kaba shai kaba ki la nud ban leh? Bad kawei na ka daw ka long hi, baroh ngi ïa mynjur bad ngi sngewthuh ba kawei na ka daw ka long ba namar ba kata ka jingim ka jong ki, ngi sngewthuh ba namar ba kata ka jingim ka jong ki ka la shah teh shah khum ha kata ka bor jong ka jingdum. Ka jingim ka jong ki ka la long ha kata ka jingdum, namar kata ka daw kim sngewthuh shuh wat ïa kata ka jingshai, kim sngewthuh shuh ïa kata ka kam kaba sniew kaba ki leh, namar ka jingim ka jong ki hi ka la long ha kata ka jingim kaba don ha ka jingdum. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane kawei kaba kham sngew itriem bad kaba kham sngew lyngngoh bad kaba kham sngew phylla, ba kata ka long kane keiñ, haba kine keiñ ki briew kiba kam bad kiba tip ïa U Blei, kine keiñ ki briew kiba kam bad kiba ong ba ki ïeit ïa U Blei, kine keiñ ki briew kiba kam bad kiba ong ba nga don ha ka jingshai, kaba kham sngew triem bad kaba kham sngew phylla bad kaba kham sngew lyngngoh, ba ka long ba kine keiñ ki briew kiba kam ba ki tip ïa U Blei, ba ki ïeit ïa U Blei, ba ki kam ba ki don ha ka jingshai, hynrei ki kam ki jong ki pynban ki long ki kam jong ka jingdum. Ki kam ki jong ki ki pyni ba ki lem ïa U Blei. Ki kam ki jong ki ki pyni ba kim don pynban ha kata ka jingshai. Ki kam ki jong ki ki pyni ba ki don ha kata ka jingdum. Ki kam ba ki ïeit ïa U Blei, hynrei ki shun ïa la u para bangeit, ki shun ïa la u para bangeit. Ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3 ter ter haduh ka dkhot kaba 12. Dei haba kine ki synran ki wan ban kylli ïa U Jisu, haba ki wan ban kylli ïa U Jisu shaphang kata ka sngi kaba khadduh lane shaphang kita kiei kiei ki dak kaba ki kylli na U Jisu, ïa kaba ki ong, to ïathuh ha ngi ïa kata ki dak jong kita ki sngi kiba khadduh. Ki ïathuh ha ngi ïa kita ki dak jong kita ki jingwan ka jong me. Kawei na kata ka dak kaba U Jisu u ai ki synran ka long ha ka dkhot kaba 10 kaba u ong, ki briew keiñ kin long kita kiba thut, kin ïa shun ïa ki la, kin ïa shun para briew bad kumjuh ruh kin ïa isih. Kata ka dei kawei ka dak kaba U Jisu u ai ki synran ki jong u, ba kin ïa shun iwei iwei, ba kin ïa thut iwei iwei, bad kumjuh ruh kin ym don shuh ïa kata ka jingïeit iwei iwei. Namar kata ka daw haba ngi peit ïa katu ka dkhot kaba 12 jong ka gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 24 kaba u ong, U Jisu u ong ïa ka ktien, namar ba ka pop ka la nang wan bun, kata ka daw ka jingïeit ka la nang wan khriat. Ka jingïeit ka la nang wan khriat. Ka jingpynleit jingmut jong nga ha kane ka por kumta ka long na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9. Ka kyntien kiba ong kumne, uta uba ong ba u don ha ka jingshai bad uba shun pynban ïa la u para bangeit, u dang don ha ka jingdum haduh mynta. Uta uba ong ba u don ha ka jingshai bad uba shun ïa la u para bangeit, u don ha ka jingdum haduh mynta. Kaei kane ka jingshai kaba u Ïoannis u kren hangne? Kane ka jingshai ka dei kata ka jingpynpaw ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha U Jisu Khrist. Kane ka jingshai ka dei kata ka jingïeit ka jong U Blei kaba la bsut lem lane kaba la pynrung ha kata ka jingshai ba long U Jisu Khrist. Kane keiñ ka dei ka jingshai kaba u Ïoannis u kren hangne. Bad haba ngi don ïa kane ka jingshai dei, ka long ruh kumjuh ba ngi don ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi don ïa kane ka jingshai, ka long ruh kumjuh ba ngi don ïa U Blei. Bad haba ngi don ïa kane ka jingshai, ka long ruh kumjuh ba ngi don ïa ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Namar kata balei ki briew kim sngew juh, balei ki briew kim sngew biang, balei ki briew ki sngew wit ïa kane ka jingshai? Namar ba kim sngewtynnat, namar ba kim sngewtynnat ban im ha kata ka jingshai, namar ba ki sngewtynnat ban im ha kata ka jingdum kaba ki don. Namar ba ki tieng ba lada ki pdiang ïa kane ka jingshai, kan pynpaw pyrthei ïa kata ka jinglong jingim ka jong ki. Namar ba ki tieng lada ki pdiang ïa kane ka jingshai, kan pynpaw pyrthei ïa kata ka jinglong jingim kaba ki im ha ka jingdum, kan pynpaw pyrthei ïa kata ka jingleh kaba ki leh ha ka jingdum. Namar kata ka daw ki phet kat lah kat ïai na kane ka jingshai, ki phet kat lah kat ïai na kane ka jingshai. Namar kata ka daw ba ki tieng ban pdiang ïa kane ka jingshai. Namar ïoh ba kin shah pynpaw pyrthei ïa kata ka jinglong jingim bad ïa kata ka jingleh kaba ki leh ha ka jingdum. Hynrei ha ka jingshisha kaba ngi sngewthuh ba ym don jingrben, ym don jingjylliew, bad ym don kata ka jingjrong ïa kaba kane ka jingshai ka jong U Khrist kam lah ban sam lyngba. Kam don jingrben kaba kane ka jingshai ka jong U Khrist kam lah ban sam lyngba. Kam don ka jingjylliew kaba kane ka jingshai ka jong U Khrist kaba ym lah ban rung, kaba ym lah ban ngam. Kam don ka jingjrong kaba ka jingshai ka jong U Jisu Khrist kam lah ban kot. Phi, ka sam wat shaduh kita ki kyndong kynshrot jong ka jingim ka jong ngi, kane ka jingshai ka jong U Jisu Khrist. Ka sam wat shaduh kita ki khlem shyieng jong ka jingim ka jong ngi, kane ka jingshai ka jong U Jisu Khrist. Namar kata ka daw ka long kaba ym lah ban pdiang, ka long kaba ym lah ban pdiang ban ong ba nga don ha ka jingshai. Ka long kaba ym lah ban pdiang ban ong ba nga don ha ka jingshai, ban ong ba nga tip ïa U Blei. Hynrei ki kam pat kaba ngi leh ki long ki kam jong ka jingdum. Ka long kaba ym lah ban pdiang ban ong ba nga ïeit ïa U Blei, hynrei nga shun pat ïa la u para bangeit. Ka long kaba ym lah ban pdiang ïa kata. Katkum kane ka ktien Greek, kane ka ktien shun, lane ka ktien phareng kane ka ktien hate, ka jingmut jong kane ka ktien ka long ka habitual hate, lane kata ka jingpynmlien ban shun. Phi, haba phi la mlien la long mlien. Bad haba phi la mlien ka la eh ïa phi ban pynduh ïa kane ka jinglong. Namar balei? Ka la mlien. Haba phi la mlien, dei, phi la mlien te ban shun ïa la u para bangeit. Ka la long ka jingmlien. Kam dei shuh tang namar ka personal problem lane ka personal issue kaba phi don bad uto ne bad kato. Hynrei ka la long ka jingpynmlien ïa phi, ka la long ka jingmlien ïa phi ban shun. Ka la don ha kata ka jinglong jingim ka jong phi ïa kane ka jinglong ban shun. Ka la long ka jingmlien, bad haba ka la mlien ka la long mlien ruh kumjuh. Bad katkum kane ka ktien Hebru, ka jingmut jong kane ka ktien jingshai ka thew ïa kiei kiei kynja babha. Bad katkum ka jingmut ka ktien Hebru, kane ka jingdum ka thew ïa kiei kiei kynja basniew. Ka thew ïa kiei kiei kynja basniew. Kaei ka daw kaba pynlong pat ïa u Ïoannis ban ong ïa kine ki kyntien ha ka dkhot kaba 9 jong ka shithi kaba nyngkong kaba nga la dep ban pule ïa phi? Uta keiñ uba shun ïa la u para, uta keiñ uba ong ba u ïeit ïa U Blei, uta keiñ uba ong ba u don ha ka jingshai, hynrei u shun pat ïa la u para bangeit. U don ha ka jingdum haduh mynta. Kaei kaba pynlong ïa u Ïoannis ban ong ïa kine ki kyntien? Bad kawei na kita ki daw kiba bun ka long ba namar kine ki nonghikai bakla kiba wanrah ïa kine ki jinghikai bakla hapoh jong ka balang. Bad lyngba kine ki jinghikai bakla ka la wanrah keiñ ïa kata ka jingïashun, ka la wanrah keiñ ïa kata ka jingïapher jingmut hapoh jong ka balang, ïa kaba kine kiwei ki para bangeit ki la sngew juh, kine kiwei ki para bangeit ki la shah influence da kine ki jinghikai bakla. Bad kine kiwei para bangeit pat kiba dang ïaineh ha kita ki jinghikai jong ka balang. Bad lyngba kine ki artylli ka la wanrah ïa kata ka jingïashun hapdeng ki para bangeit, ïa kaba une u para bangeit uba la shah influence da kine ki jinghikai kiba bakla u la mih noh na ka balang, namar ba la wanrah ïa ka jingïaprat, namar ba la wanrah ïa ka jingïapher jingmut, namar ba la wanrah ïa kata ka jingïashun hapoh ki para bangeit bad hapoh jong ka balang. Bad ha ka dkhot kaba 19 u Ïoannis u ïathuh hangto ba kine keiñ kiwei ki para bangeit kiba la shah influence da kita ki jinghikai bakla ki la mih noh na ka balang namar ka jingïapher jingmut, namar kim ïadei bad katkum ka jinghikai. Ta ka daw ki la mih noh na ka balang, bad haba ki la mih noh na ka balang u Ïoannis u ong kumno? U ong, ki la mih noh na ngi, ka jingmih noh ka jong ki na ngi ka pyni ba kim long na ngi, kim long na ngi. Namar kata, kane ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis ka pyni ïa ka nongrim jong ka jingngeit ka jong ngi ha u Jisu Khrist. Kane ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka pyni ïa ka nongrim jong ka jingngeit ka jong ngi ha u Jisu Khrist. U Ïoannis u kren bha shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ha kajuh ka por u kren bha shaphang kine ki nonghikai bakla, shaphang kine ki nongïaleh pyrshah ka jong u Jisu Khrist. Te kata u hikai ïa ngi kumno ba ngin husiar, kumno ba ngin long adkar, kumno ba ngin pynskhem ïa kata ka nongrim jong ka jingngeit ka jong ngi ha u Jisu Khrist. Kane ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis ka ïarap ïa ngi ba ngin ïit bad ba ngin ai ïa ka jubab, hato ngi long ne em kita ki bangeit kiba shisha? Ngi long ne em kita ki bangeit kiba shisha? U ne ka Khristan kiba don ïa kane ka jinglong ban shun ïa la u para bangeit. Lada phi kam sa katba kam ba phi ong ba nga ïeit ïa U Blei. Lada phi kam sa katba kam ba nga ong ba nga don ïa U Blei. Lada phi kam sa katba kam ba ong ba nga tip ïa U Blei. Lada phi kam sa katba kam ba ong ba nga don ha ka jingshai. Hynrei ha ka jingshisha ka long, phi dang don pynban ha ka jingdum. Phi dang don pynban ha ka jingdum. Ba phim long uta u Khristan uba shisha. Phim long uta u Khristan uba shisha. Namar ngim lah te ban ong ba ngan ïeit ïa U Blei ha kajuh ka por, ba ngan shun ruh kumjuh ïa u para bangeit. Phi lah ban shukor da lade ïa lade. Phi lah ban shukor da lade ïa lade lyngba da kane ka kyntien kaba phi ong, ngan ïeit ïa U Blei, ngan shun ïa la u para bangeit. Phi lah ban shukor da lade ïa lade, hynrei kynmaw, phim lah pat ban shukor ïa U Blei. Phim lah pat ban shukor ïa U Blei. 1 Ïoannis ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16 ka ong, U Blei u long ka jingïeit. Ba uta uba ïaisah ha ka jingïeit u ïaisah ha U Blei. Phi i, U Blei u long ka jingïeit. Haba ngi don ïa U Blei, ngi don ïa ka jingïeit. Ym dei haba ngi don ïa U Blei, U Blei u ai ka jingïeit. Hynrei haba ngi don ïa U Blei, ngi don ïa ka jingïeit. Ngim lah ban pynïakhlad ïa kane. Ngim lah ban pynïakhlad ïa U Blei bad ïa ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Haba ngi don ïa U Blei, ngi don ïa ka jingïeit. Hynrei uta pat uba shun ïa la u para bangeit u dang don ha ka jingdum. Uta uba shun ïa la u para bangeit um ïeit ïa U Blei. Uta uba shun ïa la u para bangeit um tip ïa U Blei. Uta uba shun ïa la u para bangeit um don ïa kata ka jingïasyllok bad U Blei. Ha kawei ka kyntien nga lah ban ong kumne, ba khlem ka jingïeit ïa ki para bangeit, un ym don ka jingïeit ïa U Blei. Khlem ka jingïeit ïa la ki para bangeit, un ym don ka jingïeit ïa U Blei. Un ym don ka jingïeit ïa U Blei. Ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei ka shong ha kaba kumno ngi ïeit kein ïa la ki para bangeit. Kumno kein ngi ïeit kein ïa la ki para bangeit. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9. U Jisu u ïathuh hangto ba uno uno uba ïaid mynsngi, uno uno uba ïaid mynsngi um jin thut, un ym jin thut. Hynrei uta kein uba ïaid mynmiet bad uba don ka jingshai, uta kein u jin thut, u Jisu u ong. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba kine ki para bangeit kiba kam ba ki don ha ka jingshai, kine ki para bangeit kiba kam ba ki ïeit ïa U Blei, kine hi kijuh ki para bangeit ki long ka jingjynthut ïa kiwei pat ki para bangeit. Ki long ka dak, lane ki long kata ka daw jong ka jingmong ïa kiwei pat ki para bangeit. Ki long kata ka daw jong kata ka jingpang ïa kiwei pat ki para bangeit. Ba dei hangne kein ki para bangeit mynta ha kine ki sngi ki bah ïa kita ki dak mong, ïa kaba la pynmong ym da mano re mano, ïa kaba la pynmong ym da kita ki briew kiba ngeit. Hynrei ki bah ïa kita ki dak mong ïa kaba la pynmong da kine ki para bangeit kiba ïeit ki jong ki. Ki bah ha ka jingim ka jong ki, ha kaba ki leit ban trei ban ktah, ha ka jingshakri ka jong ki ba ki leit ban shakri, ki rah, ki bah ha ka jingim ka jong ki ïa kine ki dak mong, ïa kine ki dak mong ïa kaba ngin khot ha ka ktien phareng ki scars, ki rah, ki bah ha ka jingim ka jong ki. Namar kata ngi donkam ban kylli, ngi donkam ban kylli, hato ngi dei ki bangeit kiba shisha? Hato ngi dei ki bangeit kiba shisha? Hato ka la ju wan ne em kane ka jingpyrkhat? La ka long tang shisien ruh, hato ka la ju wan ne em kane ka jingpyrkhat ha ka jingim ka jong phi? Lehse ïoh kam pat wan, lane lehse ïoh kan sa wan ruh kumjuh ïa kane ka jingpyrkhat. Ba kane ka jingpyrkhat ka long ba ngam sngewtynnat ban don, bad lane ngam sngewtynnat ïa kine ki para bangeit. Bad ban ïa kine ki para bangeit, nga kham sngewtynnat ïa kine ki lok kiba ngeit. Lehse ka la ju don, lane ka la ju wan ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ïa kine ki jingpyrkhat. Lane lehse ïoh kan sa wan ruh kumjuh. Ngam sngewtynnat ïa kine ki para bangeit. Bad ban ïa kaba nga don bad kine ki para bangeit, ban ïa kaba nga sngewtynnat ïa kine ki para bangeit, nga kham sngewtynnat pynban ïa kine ki lok kibym pat ngeit. Ba lada la ju wan kum kane ka jingpyrkhat, lane kan sa wan ruh kumjuh, nga kwah ïa phi ba phin kylli kine ki artylli ki jingkylli. Ba kane ka jingkylli ka long kaba nyngkong. Hato phi la shem lane phi la ithuh ïa u bangeit uba shisha? Hato phi la shem ïa u bangeit uba shisha haba phi pyrkhat lane haba phi ong ïa kane ka kyntien, haba kane ka jingpyrkhat ka wan na ka jingpyrkhat ka jong phi? Hato kylli ïa kane ka kyntien, hato nga la shem ïa u bangeit uba shisha? Lehse ïa une u para bangeit uba phi ïakynduh, um ïapher na une uwei pat u para bangeit. Um ïapher na une u lok uba bangeit. Lehse une u para bangeit uba phi ïakynduh, u long kum, u don ïa kane ka jinglong kumba nga la ïathuh ïa phi. Uba kam ba kane ba u tip ïa U Blei, uba kam kane ba u ïeit ïa U Blei, uba kam kane ba u don ha ka jingshai. Hynrei ha la ki kam pat, ki long ki kam bad ki jingleh jong ka jingdum suda. Ïoh lehse um dei uta u bangeit uba shisha. Namar u bangeit uba shisha, haba ngi shem ïa u bangeit uba shisha dei, u kloi te ban kit lem ïa ka lyngkor ka jong ngi sha U Blei ha ka jingduwai. Haba ngi shem ïa u bangeit uba shisha dei, lada ngi wan da kata ka jingsngewkhia, lada ngi wan da kata ka jingsngewsih, lada ngi wan da kata ka jingsngewkhia, da kata ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi shem ïa une u bangeit uba shisha, kan don ka jingsngewsting, kan don kata ka jingsngewsting, kan don kata ka jingkmen, kan don kata ka jingsuk haba ngi don, haba ngi shem ïa u bangeit uba shisha. Namar balei? Une u bangeit uba shisha u tip ïa U Blei. Une u bangeit uba shisha dei u ithuh ïa U Blei. Une u bangeit uba shisha u ïeit ïa U Blei. Namar kata ka daw, haba ngi don kum kine ki bangeit kiba shisha, lada ngi khia sa kaba khia ka jingkit, ngi sngew khuslai, ngi sngew khia, ngi sngew don kata ka jingbymsuk. Hynrei haba ngi don pat da kine ki bangeit kiba shisha, ka wanrah ïa ka jingsting, ka wanrah ïa ka jingsuk, ka wanrah ïa ka jingkmen. Namar une u bangeit u tip ïa U Blei, une u bangeit u ïeit ïa U Blei, une u bangeit u ithuh ïa U Blei, u don ha ka jingshai. Bad ka jingkylli kaba ar kaba phi kwah, kaba phi dei ban kylli ka long, ka jingkylli kaba nyngkong, hato phi la ithuh lane phi la shem ïa u bangeit uba shisha? Bad ka jingkylli kaba ar, ka jingkylli kaba ar ka long ba balei ma phi pat u bangeit, balei ma phi u bangeit phin kham sngewbha ban don, lane ba phin kham sngewbha ban don bad ki lok ki bangeit ban ïa kaba phin kham sngewbha ban don bad kita ki para bangeit? Kata ka dei ka jingkylli kaba phi dei ban buh. Phi ong ngam sngewtynnat ban don bad u para bangeit, ba ban ïa kine ki para bangeit kham sngewtynnat ban don bad kine ki lok ki bangeit. Kane ka dei ka jingkylli kaba ar. Balei te ma phi u para bangeit, balei te ma phi u bangeit phin kham sngewbha ban don bad une u bangeit ban ïa ha kaba phi kham sngewbha ban don pat bad la u para bangeit? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingshai ka don jingïalok aïu bad ka jingdum? Ka hok ka don ka jingïalok aïu bad ka bymhok? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi dei ban kylli. Balei ma phi u para bangeit phin kham sngewbha ban don bad kine ki lok ki bym pat ngeit ban ïa kaba phin kham sngewbha ban don bad kita ki para bangeit ki jong phi? Lada ka definition ka jong phi ban long Khristan ka dei tang ban shu ngeit la biang. Lada ka definition ka jong phi ban long Khristan ka dei tang ban shu ngeit la biang, te katkum ka definition, katkum kane ka definition ka mut ba u Soitan ruh u dei u Khristan. U Soitan ruh u dei u Khristan. Lada ngi ïaid katkum kane ka definition, tang ban shu ngeit la biang ngi la long lane ngi la dei ki Khristan. Ka mut u Soitan ruh u dei u Khristan. Namar u Soitan u ngeit te ïa U Blei. U Soitan u tip te ïa U Blei. U Soitan u tip te ïa U Blei. U Soitan u ngeit te ïa U Blei. Lada ka definition ka jong ngi ka dei tang ban shu ngeit la biang ngi la long Khristan, ka mut ngi hap ban treat noh, ka mut ngi hap ban kheiñ noh ïa u Soitan kum u para bangeit u jong ngi. Ngi hap ban treat noh ïa u Soitan kum u para bangeit u jong ngi. Bad ngam lah ban len ïa kane. Dei, ki para bangeit ïa kine ki sngi, ngam lah ban len ïa kane. Ki kham ïajan, ki kham ïalok bad u Soitan ban ïa kaba ki kham ïajan bad ki kham ïalok bad U Blei. Ngam lah ban len ïa kane. U bangeit uba shun ïa la u para bangeit. U bangeit uba shun ïa la u para bangeit u dang don ha ka jingdum, ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ka don ka por ba ngi ruh, ka don ka por ba ngi ruh ngi la don ha ka jingdum. Ka don ka por ba ngi ruh ngi la long kita ki nongshun ka jong U Blei. Hynrei ka jingïeit ka jong U Blei, namar ba U Blei u ïeit ïa ngi, na kata ka jinglong shun ka jong ngi ïa U Blei, namar ka jingïeit ka jong U Blei u la phah ïa la u jong u khun. Na ki nongshun ngi la kylla long sha ki khun ki jong U Blei. Ka gospel ka la sei ïa ngi na kata ka jingdum sha ka jingshai. Kane ka gospel ka la sei ïa ngi na kata ka jingïap sha ka jingim. Bad u para bangeit uba shun ïa la u para bangeit, u dei u para bangeit uba la shah ïalam bakla. U dei u para bangeit uba la shah ïalam bakla, uba pyrkhat ba ngan ïeit ïa U Blei, ba ngan shun ïa la u para bangeit. U Ïoannis u ong em, kam lah ban long kumta. Kam lah ban long kumta em, kam lah ban long kumta. Phim lah ban shun ïa u para bangeit bad ban ong ban ïeit ïa U Blei kumjuh ha kajuh ka por. Phi dang don ha ka jingdum pynban, phi donkam ban ïeit bha ïa lade. Phi donkam ban ïeit bha ïa lade, phi dang don ha ka jingdum. Namar haba phi don ha ka jingdum, phim tip te. Phim tip shaei phin leit, phim tip shaei phin leit, phim tip shaei phin ïaid. Namar phi don ha ka jingdum. Bad u bangeit uba ïeit pat ïa la u para bangeit. U bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit ka pyni ba u don ïa ka jingshai. U bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit ka pyni ba u don ïa U Blei. U ïaineh ruh kumjuh ha U Blei. U bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit un ym long ka jingjynthut, hynrei un long kein u diengduh. Un long kein u diengduh uban ïarap ïa ki, ban ïarap ïa ki, ban kyrshan ïa ki ha ka jingim ka jong ki kum ki para bangeit. Un ym long ka jingjynthut, hynrei un long u diengduh ïa kiwei pat ki para bangeit. U bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit u ïalam ïa ki sha ka jingshai kaba u don. U ïalam kein ïa ki sha ka jingshai kaba u don. U bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit u ïasam lem ïa kaei kaei kaba u la ïoh. Um kwah ba un san tang ma u. Hynrei u ïasam lem ïa kata ka jinghikai kaba u ïoh. U kwah lem ïa kine kiwei pat ki para bangeit ba kin ïasan lem, kin ïasan ryngkat bad u. U ïasam lem sha kiwei. Une kein u dei uta u para bangeit uba ïeit ïa la u para bangeit. Ka shithi sha Korinth, ka lynnong kaba 13, ïa kaba u Paul u ong hangto. Dei baroh ngi lah lyndet ïa kato ka dkhot, ïa kato ka lynnong, ïa kato ka dkhot, ka dkhot kaba nyngkong tad haduh ka dkhot kaba san. U Paul u ong, lada nga don ïa kita ki jingnang jingtip, lada nga don ïa kata ka jingmaïan, lada nga don ïa kata ka jinglah ban kren wat ïa kata ki ktien jong ki angel ruh kumjuh, hynrei lada ngam don ïa ka jingïeit, kam myntoi ei ei ruh em. Kam myntoi ei ei ruh em. U Jisu u ong ha ka gospel jong u Ïoannis, u ong ba ka pyrthei kan ithuh ba ngi long ki jong u Khrist haba ngi ïeit kein sha para bangeit. Haba ngi ïeit kein sha para bangeit. U Jisu u dei uta u briew uba la wanrah ïa ka jingkylla ha ka pyrthei, ïa kaba um shym la pyndonkam da kata ka bor jong ka thma, jong kita ki tiar thma. U Jisu u dei uta u briew uba la wanrah ïa ka jingkylla ha ka pyrthei, ïa kaba um shym la donkam ïa kata ka spah jong ka pyrthei, ïa kaba um shym la donkam ïa ka bor jong ka politics, lane ïa kata ka bor jong kata ki tiar thma ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka pyrthei. Hynrei tang da kane kawei ka atiar kaba u wanrah, ïa kaba u la jop wat ïa haduh ka jingïap ruh kumjuh, ba kata ka dei ka atiar, kata ka dei ka atiar jong ka jingïeit. Kiwei ki jait niam, kiwei ki jait niam, lane ki jait jingngeit, ki pynbor ïa kiwei ban bud ïa kata ka jingngeit ka jong ki. Ki pynbor ïa kiwei ban bud sha kata ka jingngeit ka jong ki. Wat ïa kaba kin salia, ïa kaba kin shim ïa ka waitlam, ïa kaba kin pynap ha ka ryndang ka jong u briew ban ong, ban pynbor ïa ki briew ban bud ïa ka niam, ïa ka jingngeit ka jong ki. Hynrei nga ngeit, haba ma ngi ngi wan ban ngeit ha u Jisu Khrist, ym dei namar u Jisu Khrist u pynbor ïa ngi, ym dei namar mano mano re ba la pynbor ïa ngi, ym dei namar ba mano re mano ba la bud ïa ka waitlam ha ka ryndang ka jong ngi ban ong bud ïa u Jisu Khrist mynta. Lada ym bud ka mut ngan pynïap ïa phi, em. Nga ngeit u Jisu Khrist um shym la leh kumta. Nga ngeit ba kiwei pat ki briew kim shym la leh kumta ïa phi haba phi wan ban ngeit ïa u Jisu Khrist. Ka daw kaba phi wan ban ngeit ïa u Jisu Khrist ka don tang kawei. Nga ngeit ba ka daw hi ka long ka dei namar ba phi la shem ïa ka jingïeit ka jong u Jisu Khrist, ka dei namar ba phi la shem kein ïa ka jingïeit ka jong u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. Namar kata ka daw, namar kata ka daw, ka jingim Khristan ka dei, ka jingim Khristan ka dei, ka jingim Khristan ka dei ka jingim jong ka jingïeit. Ka jingim jong ka jingïeit. Kata ka daw balei donkam ban ïalap shi ïalap ïa ka gospel? Namar kata ka daw balei donkam ban hikai shi hikai ïa ka gospel sha ki para bangeit? Ka daw ka long namar ba ngi ïeit ïa ki para bangeit, ngi hikai. Ka jingim Khristan, ka thymmei jong ka jingim Khristan ka dei ka jingïeit. Ym don shuh ka jinghikai, lane ym don shuh ka subject kaba kham khraw ban ïa ka jingïeit. Ngi lah ban hikai shaphang ki end times, ngi lah ban hikai shaphang ki doctrine jong ka balang, ngi lah ban hikai shaphang ka doctrine jong ka Bible, ngi lah ban hikai shaphang ki doctrine kiba pher kiba pher. Hynrei lada ngim don ïa ka jingïeit, kam myntoi ei ei ruh em, u Paul u ong. Kam myntoi ei ei ruh em. Kata ka daw, haba kane ka nongrim ka synjor, lada phi hikai sa katba hikai ruh, kita ki jinghikai kin synjor beit. Hynrei haba kane ka nongrim jong ka jingïeit ka skhem, haba phi wanrah ryngkat bad ki, bad haba phi tei halor jong kane ka nongrim dei, haba phi tei halor jong kane ka nongrim, phi tei ïa kita ki mawit. Haba ka nongrim ka jong phi ka skhem, hangta ka ïing ka skhem. Ka long kumta ka jingim Khristan. Haba kane ka nongrim jong ka jingïeit ka skhem, haba phi tei pat kita ki jinghikai, ki doctrine kiba pher, hangta kein ka jingim Khristan ka nang skhem shuh shuh. Ka nang skhem shuh shuh ba nga kwah ban pynkut da kane ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 38, kaba kumjuh kaba 39. Ki kyntien kiba ong kumne. Namar nga ngeit skhem ba ka jingïap lane ka jingim, lymne ki angel, lymne ki nongsynshar, lymne kiba don bor, lymne kiei kiei ruh kiba long mynta, lymne kiei kiei ruh kiban sa long, lymne ka jingjrong, lymne ka jingjylliew, lymne kiei kiei ruh pat ka jingthaw, kan ym lah kein ban pynïakhlad noh ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei ha U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Phi i, para bangeit, ym lah ba un ym don hi ruh, ba un ym don shuh hi ruh uba lah ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit ka jong U Blei. Namar kane ka jingïeit kam dei kaba wan nangne na pyrthei. Namar kane ka jingïeit ka dei kaba la wan na U Blei. Namar kata ka daw ka dei ka haba ka la wan na U Blei, dei hangta kein ka neh, dei hangta kein ka neh, dei hangta kein ym don ba lah ban pynïakhlad. Lada ka jingïeit ka wan napoh pyrthei, dang don ba lah ban pynkhlad, dang don kata ka jingïeit nga lah ban ong ka dang synjor. Hynrei namar ba kane ka jingïeit ka wan hiar na bneng, ka wan na U Blei, dei hangta kein ka skhem bad ka neh ba ym don ba lah ban pynïakhlad noh pat ïa ngi na kane ka jingïeit ka jong U Blei. Te namar ka burom ka jong U Blei, to ngin ïa duwai ïa kane ka por mynta. Nga ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong nga ba ha bneng lyngba kane ka por. Khublei shibun kein ko Pa ïa kane ka khubor kaba me la wallam lyngba kane ka por kaba mynta. Nga ainguh ïa me kaba me la kren lyngba ka jingim ka jong ngi, ïa kaba kumno ngi dei ban don ïa kane ka jingïeit kein ko Pa, kum kita kiba ngeit ha me kein ko Pa ba kordor. Namar kane ka jingïeit ka dei kata ka thymmei jong ka jingim Khristan ka jong ngi kein ko Pa. Haba ngim don ïa ka jingïeit ngim don kein ko Pa ïa me. Haba ngim don ïa ka jingïeit ngim don ei ei ruh em kein ko Pa ha ka jingim ka jong ngi. Bad dei haba ngi don ïa me, ngi don ïa ka jingïeit, ngi don lut ïa kiei kiei baroh. Ba nga ong khublei shibun kein ko Pa. Nga ngeit kein ko Pa kan long ka jingkyrkhu namar kito kiba sngap bad kiba shahshkor bad kiba ïohsngew kein ko Pa ïa kane ka khubor ka jong me. Nga ainguh ïa me bad namar ka burom ka jong me nga duwai, nga pan kine baroh. Amen.